Kublai step if you bro. Step masuk dokumen. Ti menta kuat ban keren yepi sepang kae ke jing sengau jong ke mensim jonga. Kan usin bangla julet hakim meeting bat kijing ilang. Kiba kajat ban riu hi kejukwa ban penyeteli ya kajat ban riu jungi. Habar wai kejing ruai rikasi ngai jipa kari kaba i ubarim ubaja kadno kakthang ia kamensim jonga bat kadno sin ngala jaw mat hanre habang apet pat ya kejing le kejing kam halamar wei ngakthang ti don ki ba keren ban penmong ya ka jing sengau jonga kam dei tang menta dei na katakadaw nga dei ubrio uba lakha na benta kani lakha ban iben lakha ban nyuben lakha ban cha iben ngala ban ongi kata namari ki balaja bat ki ba nga syam hi ka jing im jonga bat ka mensim jonga ka sngutu ka dei ben halor jong kata bat kam don hi ka jing do mensim lani ka jing sngosi lani ka jing snngomong lani ka jing kwa buram ka jonga kam don pan bali ngas ngau kumta ngan ongi phi lada kinu kiba kentho lani kiba don kata ka jing snngomong lani kiba don kata ka jing sngo persya yanga ngan ong ipi lada poi mkena hakibor jong ka an kasebut jonga ngadon kasebut jonga de tang keni ke bible kasebut jonga kadon bitang ketin ublai kasebut ngam don sabut i de na kata kadaw ngan ong ipi hato ka jing im jongi ngilale ek badai kat kum ka hukum jong blai hato ba kata ka jing sngo jongi bangi ngila mane hok si sai ublai hatu ngila ai la kamensim jongi se ublai kai ka ba pensngau ya kamensim jonga ban ngan ongi phi hatu ya ukhna suppose nem la ban ai kerdan matrik se mentah haba phi le pitrei phi kam kamot pin sedang na katedu ne pin sedang na ka clear ne pin sedang na basdang borobor haba phi sedang ye kanu kam phi sedang na basdang phi sapoi sya katedu sya ka clear hendrai kumno ngin sedang da ka clear ban ngin kut sya ka basdang mo kalong ka ka ba kibriu jongi ki ong ba kim sngutu phimde hiru ban sngutu namara da phi sngutu ale te kamut ki bro ngim sngo la sha shu hi kata la da phi sngutu ngamde hiru ubriu ban kran pen sngutu la ne ban pen bi da ki ba phi la sngutu bro is kata handrai ngan ong ipi kasabut jonga kadon tang ka bible kasabut jonga kadon tang ka tin jong blai ngam don ie ka ban pensai phi hoi ngapan map na phi ngapan mong komu brio handai ka ka ba kaman siam jonga ka kren nganom la ban pan map dal liru kaman siam ka kren kari kaman siam jong blai kam der kaman siam jong no ba phi ni jot singa la ne phi ni bisare nga phi ni ong be khap usnyu le kumta kam dei kumta handre ngan ong ipi hatu kata ka jingi bisar para brio ban bisar ya usnyu ban bisar ya kadur ban bisar ya utman ban bisar ya kata ka jing kran jonga hatu kalong ko babhasa kum ka jing im kristan hatu ngil ade u kristan ba sisase ladang ide ukristan basisya balai nginang yui saya ka ya usnyu nginang yui saya ka dur ya saya ka dar saya ki jingkran jingkhana
ngide Kristan basisya se. Hato kamut ka kamram jungi Kristan habang ilet chano ban bisyari yano se. Kal kasyong hok ingi tang bangin penbet ya ka eke jing bakla jung kibrio lada pilap halanti hasengkin piu ba kadon ka jing yesho yadan lane kadon ka eke jing yania ka bam yusngutu yo kan poi ka jing yepenyap ka jing yesho yadan kata ka di kamram jung Kristan ban penbet halor jung kata ti kadon ka eke ru ka ba piu lada mano bodon jing iram bodon kam ban yaram bodon kam jing iram ti kalong kamram jungi Kristan ban yarap halor jung kata ladang yu ya kino ki konswet lane kiro kentai ki basya ban ben ki basya le ben ngidon kam ban yarap yaki ngidon kam ban yada yaki kata kadai kejing im jung Kristan kumno ban long Kristan basisya bat ka kejing le jing kam jung mde bangin yania lane ngini pan phai nia ino ngide ban sngap halor kejing kran jung uta ubrio kasyong nia ne kamsyong nia kamlong yingi bangin pen phai nia ya ke haba ubrio upuli kakten jong ublai mde banga kan tho handrei ngan ong ipi kasabut jonga ngadon tang kani ke Bible bat lada gumbala berngam de kibrio ki ong men sakem pitharai banga tingi kata kajing sakem kanosien pinkem kanosien pin pakem pi pakem kan kanoru kamdon jengmut ya nga ngan sya pin kem lada pi kem bat kai kesabut pa pin kem bat ngangan ong ipi kesabut tang dal apoy yang bisyar hi kesabut pin salam ngadon tang kani ke Bible bat ngan ong ya kinong yelam baro lada ngile ya ki baro da kejingle arsam kasabut kadon kadon kini kesabut bat kini kesabut kedi ketin jung ublai ka Bible tidena kata kadau ya ki ba ngang sngo hakaman sim junga kamdei bang penbong yano kamdei bang pensngo si yano tang bangan ong hok si kentin ya kaban pensngo bhai kibrio kabha kabanga pensngo bhai ublai ya kabangan pensngo bhai kibrio kabha bangan pensngo bhai ublai ya kabangan pensngo bhai kibrio kabha bangan pensngo bhai ublai kata kadai ke jengkwa jung kemensim junga tementangan puli kasam menakani ngarade puli kasam kabasis pak khat khandai kalno ka dekot kaba kasam basis pak khat khandai ka dekot basis pak sopupra hadu sispat nyu punrio mantapat ngan puli sakasam kabasis pak arpau ka dekot kabanangkong hadu ban nyo bat kasam kabasis pak arfuai ka dekot kabaar hadu kabapra utrai usumar persya kinong syun ka jingsuk kasam ka baispa arpau persya kinong syun ka jingsuk ka jingruai pilgrim ha ka jinglanon ngala perta sya utrai ba undup jubab yanga to pelat yanga ko trai na krim yang sentur balam ler na utliet bersyukur da unsiu keliang yepi bat ayu sya unle yepi ko thliet bersyukur da ki khnam banep jong uri utma da kirnga ding berhem ban syong bat ki kalong kum ban syong ka mekep mesek ban syong bat ki kalong kum ban syong kamesek kum ban syong basa bat ki kedar la slem than banga syong ngasa bat ki to ki ba isi ya ka jingsuk ngakwa jingsuk handrei habanga kren ya ka jingsuk kiki da kathama utrai unong sumar jongi ka jingruai pilgrim ka sam ka basispa arpuai ngakmiet kikmat sakilum nangno kengan yo jingiram ka jingirap kawan na utrai ubala thawe ka beneng bat khandeu omsya baka kejat jongpi kan jentot uba sumar ya pi om samthia hakmi unong sumar ki Israel ju samthia ne yo thia utrai usumar sukher
ban uda ye phi bat utrai ha kamon jong phi kasngi kan syo ye phi man sngi lemne ubnai man mir utrai sumar ye phi na kijing ma baro unri ye kajing im jong phi utrai sumar ye kalet kawan jong phi manta bat jonom bhor kani kaktin ublay ti kini ki baro halor kijing keren bat kijing batai jonga halor kijing sngau jong kaman sem jonga bat na kijing puli ye kasam ka ba chispa arphau bat chispa arpuai gini kibanga batai ye phi ani kibanga puli man ka step kamdei banga puli ngasu puli kumtu namar ka kamram jonga kalong ben ban aingu yu blay man ka step lani man ka miet so bantia tika ka kamram kristan ngang kenturu ye phi ban le kata namar knang ba phin imbaha ngimde un perkhat na ka banta kani ka jing im perthei ngide un perkhat ru na ka banta ka man siam ka ba ublei hi ula thau yaka ti tang kini kentien kublei sibon ni phi baro